Kinong elam ka KSU na mauring keneng menriang nong hali bading paso kila let jurip ya ka PHC hading paso hadien ba kila yo bun kijing ud na kipat ba kan nikasnong. Hakani kajing jurip lalap da shisha ya kajing duna ba jing deko jong ka PHC hading paso. Habala sengap na kajing batai jong kinong trai hakani ka PHC rayo jing tep ba kani ka PHC kamdon ki doktor ki ba biang ban sumare kinong pang. Kinong trai ru kim biang. Amdon ambulans ban kit nong pang shiki jaka sumar ki ba khamha kat ba unong nya kali udon. Ban kit nong pang na shuwai de ki oto. Kinong pang bat kinong tray ki badan kam lang ya ka juk ka kamera hakan ka PHC. Usamna JJ Lengkhoi General Secretary katanat KSU menriang ula kentu shiki bor ba halor jo katanat penroy ka kot ka khia makin pen biang kloi ki jingdan kam kani ka PHC haring paso ka ba ai kijing syakri shiki pat ba ki babun ki shnong hakani ka than ula kerpa de kinong mi khmat pat ba MLA bat MDC ban yarap lem ban pen biang ki jingdan kam jo ka PHC ding paso khnang ba ki pat ba kinlait na kijing e hakapang ka shitom adin bang ila yo chuchuan ki pai ba sa ni ka dong kan ba ka ba ha ko ka meriang no hali ba ki paso kat ki seng long me ni ki su marken sakel ki khat ko ni light li ne ki lawan jurep ni po ding paso di kalat chu sumar ni ki lap ni bi bun ki na ki dan ni po PSC ding so habide ki ambulans habide ki staff bat bi ki dawai ke desen bat na kalian chungka KSU sen ngislai kindo i bidai pet erdeka tenat cuma khoi kia beni persau halwa kini thang disebut te nakaliang ngajungi kumlamai thang da i samla badai i university jong kaseng sumur keneng sarkil ibaya senram lang bat mi te nakaliang jong kaseng jong light unit kata ka meriang unit bat no unit bat tadi besok unit minta kasih ke elektrik mulai agak mulai ilawan hang nepo PSC ding pesok banwan ban kwet dan banwan ban kami ya jinglong da jingman jong ni ka PSC ding pesok te da jingwan jongi ni ya kren shibun kapor ya ka bang li obari ya perkhat ni kren namta ki ai ka jing ka ba nakaliang jong ki doktor ni ki staff ni pre hang ni te kat kum ka jing ya kren jongi kalong ba nakaliang ki staff ki doktor kan pa ba kidon kajing kajungki ya kaba habubun kiliang kowe kalong ba doktor hangni duna angta ki staff duna ka ambulans pendon bat kan ka building ru kampat biang tingila yakran ngila plo jumut habubun kiliang ki benta te kum kasem ngi la yakran ya ka bit ka biang ya ki nong susnong ki bodon po kan ka than juga dong kajungi namar kumbolong benta kan ka PSC ding pesok kadai ka bal ayar bha naduk meriang terter haduk sijong terter kinong susnong ki de banwan sumar hangne ki de banwan ban ai jing sumar hangne teng ki abakuan hangne ki mlap ki lap ba umdon doktor ande umdon dawai maduna dawai berkum nei kuntai te ka jingwan jungi hangne kalong bet ban pet ngor ya ka jinglong jingman jong ne ka PSC hangne namar ba ni kwa ba kan PSC hangne kan long lem kumbalong lem kiwe tingiwan hangne kum ka seng lokmi hangne na po naling puso te so ban ong ka long ka jing leran na tapet kan PSC ding puso namar ba kamlong trekam kumba long lem kuwe te wala kataru ngilyo benekran berki staff ki doktor lapan pau ka jing jongki wala preng kata kila ya tristum pikirmen ba leng ba ka jing wanjungi hangne leng ba ka jing budin jungi hangne lengkat ka jing trelang berki staff ki doktor hangne lengkat ngi kinong susnong kadong kathan jong ka area hangne po ding puso